Sajisian biang hak kekerteng jong Jesus Christ ubelang unong penim jong pi bat jonga ubalawan ban sius pa ye pi bat yanga ubalalong unong pendap pendiang ye kayeng jong pi bat jonga ubalong ba ai jingkermen ye pi bat yanga ngap pediang siu pa ye pi baro ki paralok ki bahaya ngasem habangi syakriyo Chris lalpidan hakan no jaka hakan no shenong ngap diang seo bahai pi baro kan banginang ye pelupor kat to kat ne minit ban ye ngap ban pule ye Ktien ke Jong Blei neng kong ngakwa ban ai ngo yo Blei namar bola der kat lem bat pi bat nga hakin ngi por belatem dan ki breu Kipa kwa ban yo ye kamet ke bakoy bakia ki kwa ban ya ban ye sami Ktien Jong Blei ko mga le mata Henry kimpat la shu namar bakim don ye kamet ke bakoy bakia kan sapoy ke por ye ngar kum ju banga kwa ban ye sami Ktien Jong Blei ko balom ta Henry nganom la shu na ta daw kat ba ublei dong ai ke ni galat nga kwa ban ye sam ye Ktien ke Jong Blei hapdeng Jong Pi ki bas ngap ha ke ni ka por hakini kengget sni ke barong shudem ngalai jago wei gisnong setan jantia berwei breu ong ngakum ni ani barabor ngasai ngap yu kubor ke Jong Pi lengbak YouTube channel ban tadi gesien ke benkong ngai kendo bat pi face to face bat nga ong i kublai shibun om ba pi kendo bat ngam ta gas face to face Henry ba pi ong ba ngai sai ngap ye Ktien ke Jong Blei kata ke kemen yanga habang yo i comments ke Jong Pi piong ai ngo yo Blei balang bagi kubor kiba kalong gijingker ku yang aku ba pio i kini kiba ngabo katokat ni dan pedeng Jong Pi pat piong yai duai nem ta jonga bangam don bahai kamet ke bekoi bekia dan pedeng Jong Pi bo bat ki kerteng ngab da siu kemen na mar bangila ban duai pi ko ki perlo ke kini ke por ngam tip kat nungun da pi da pedeng Jong Pi pet na do sedang do bekun Henry tos ngap nam artin bah ke ni ka por kan long jingker khu nam ta jongi wei pi wei but Ktien Jong Blei ka kan shine day le bengi pulei ka gum gospel lokas kel nong bakhat wei de khot ka ba ar pra kong gum no tong ni pulei lang kong gum ni kham suk shisha kita ki biyo snyo ye Ktien ke Jong Blei but kita ki ba sumaru ye ka de Ktien preng gum no bless rather are those who hear the word of God and obey it. Laban long, balong balakerku, yaw tabayos nyaw ye Ktien ke Jong Blei barkumno, bad uta ubakongo ye ka hu obey, kamud uta ubakongo ye ka laban long gumong Ktien kasi uba sumar ye ka kumjo. Tako kipar lo gani por, ay begani kubor begani osam, kan lo gajinkerku. Yagi wei pu wei mdei tang malong jingkerku Henry bangin sumar bangin kongoru lada Ktien Jong Blei ke keren ke dei ke basisha but kuma POE hakini ke topik ke bangalabo hadin kalong ko wei ke topik ke bumba POE kuma pipule kalong sensitive ba ngating na do mun chuang amud ben yasam ni kupon ringa ting yo kumnu nga penmong ye nur ye no klem de tim klem de poi perkan ngala duai bonsin Ong atrai ledam day ke mon ke Jong Mesyong bah penjano ne kubor jibut ciperkat jonga Henry ngamla bar ngej kem bede ke jing temu ke Jong una takadau ngam ngaya sami Ktien Jong Blei hakene ke por Henry na do besdang ngakwa ben ong ipi ke ni kubor kam de kubor ke bang akwa ben condemn you know kam de kubor bang siu biang yela de bat ngaya sama PM ngar ngadon sibon gitleu hagi jing im gi jonga ngadon sibon gi jing duna hagi jing im jonga kata de go wei ne challenges gi jing im jonga na mar bun sin ngas nyu le rain ben sam Ktien Jong Blei na mar ngaru dang long breu betelot peduna na ta daw siu ba ban duai yang ngar kumju kum bangaru ngaduai nam ta Jong Pi ke ne ku kubor ke de kubor jong ke jing khot ye nur ye no ke de kubor kam de ke jing kno an re ke de ke jing khot ke ne kubor kam de ban pendo jikrmen re ban khot ye pi bakadang don ke jikrmen ke ne kubor kam de ban pendo bor ban pendo men sem pi ke ne kubor ke de ban ai bor ban ai men sem ye pi te shwa bangin le shi kubor na khot kerpat ye pi bangin le chwa shu Blei ha ke jing duai le pi don ki ying ke sem Jong Pi snap duai dot no Jong Pi kat bangadang yelam ha ke jing duai tungin duai kok pa jugiu bahabneng melong Blei bala bo bala tau yini pertai barok kowe bat pensa yikani pertairu hado gani klipman ban yim artatin bade meu Blei ubala bo bala tau yijing im jungi breu ban ngi klem artatin deling bag jing isnei ge jong me bangidang yo ye gani ge jingim hado gani klipman
Baratrai kini ke por shwa bangis dang bani kren ye Ktien jong mi bani puli Ktien jong mi nga duai bo men sem bko jong mi under kan lembar nga kena matra ginu ku Ktien ka bang kren Kamday banlong ni Ktien gitle sintur gi jonga Henry badai banwan ne ket gi jing isnei gi jong mi Blei siu ba trai ban kurku ye kene khubor kat bangidang yesam kat bangidang yai pteng ban pule kene ke por kurku ya baro gi khon gi jong mi ki badan hala gi jong gi yeng gi sem gi jong ki basngap ye kene khubor ha kene klipan siu ba trai ban map gi pop gi jongi but siu ni jing dua jing ni man ngongi pan ha kerteng jowi Jesus Christ belong nom pen im ban no sis pa jingi wei puwe na domta hadu bom jukun Amen. Lada pipe gini ke topik. Dan pedeng jo PPOE gini thumbnail se nak takadau P1 gini khubor gini ke sngi. Dan pedeng jo pila se pitya pang mentabat pi kwa ban skap gini khubor. Dan pedeng jo pila se kaya day gini khubor namta jong pi. Lada pidan ha gino gijaka ngaduai bapin shim ye Ktien jong Blei pule lang kat bangarung anang pule kalau ni tho andala kut bagijing skap ki pais Ktien jong Blei but pule hato ka dain kumba ngaya sam kini kapor da kini kapor shwa bangan yaj kapor house nem arjari we shtari April kadai ka we no snem baka ptei kam tam Kristan lenim de tam Kristan baro stilup kini ptei dikandit balai namar ka Netherlands ka way na kari Europe ka pediang bat ka accept ika jing shongkha Shynrang Parakynthei lene ka pediang dekten perengkong kumno ya ka LGBTQ ki pediang yikini ki be shongkha Shynrang Parakynthei lene perengkong gay marriage and lesbian marriage kaong jing shongkha Shynrang bat Parakynthei bat tu ko por ki kendit ngam tip kan ngone pi bakan mau tu kubor ngar ngakendit ong seriously Hak tu kerigi Kristan kisnyo kumno. Bandai tang ta suki menta live pratali kiri kini sla perthei kila pediang kila accept ika jing shongkha Shynrang Parakynthei house nem arjar arpulai hagari jungi re India la de pikin mau benai Oktober but kala sedang kila poish ki kot ke Halor but kide ban rai hato bangin pediang naningin accept nem gani jing thok ban long legal ha pedeng Shynrang but Parakynthei Henry hadin nga to ko por nga update ilde but nga labanong angu yu Blei hadom ta kari jongi legally kimpat recognize kimpat pediang Henry hakini kendiat sengi dang sudem ke Madras High Court lapim ngai pule Madras High Court ko ongba ho legally ngim laban accept yaki Henry ki kula ki kwa pat ban seng yela ke jong ge yeng ke sam ngim laban khang ye kata de jingkran jong Madras High Court hakini kendiat sengi dang sudem na kitagdaw ka pelong yang ngaru ban yesam ni Ktien jong Blei ngong ngade ban yesam shwa bender kapor kabalang ka ong kumno Ktien jong Blei ka ong kumno hato pijui kendo nem kum gini kijai priu kibe shongkha kibe long samla Shynrang Parakynthei ngam tipi kendo nem ngam kwa banong ka sorkar jungi keren kumno Henry ngakum Kristan nga kwa banong ka Ktien jong Blei ka ong kumno tong ini pechwa testament ka barim ka mat ka benikong kalong ka basang Leviticus kapra arpoar ka ong kumni but what tia rengkat baru Shynrang kumbatia lembat ka Kenthei kalong ka batsak liasang Leviticus arpo khalai haba upreu tia baru Shynrang kumbau tia bat ka Kenthei ka lain yakam yakaba ijli baro arngut on penyap no shisha yaki hangni Ktien jong Blei kong kumno nengkong kalong ba jaklia kalong ba sang kalong ba ijli apong jaklia tik ngim kwa tang ban petro apang yong sang ro ngim kwa tang ban pikat la ne ban yaj ban lej ha ka ta kalemti ban la dang yong ijli ro kalong ka aka ka bang ngim kwa tang ban yos nyo ro teng mar es nyo ijli ban skap kita skap na wat ye tho Ktien jong Blei kong gejing thia la ne gejing shongkha Shynrang Parakynthei kalong ba ijli kalong ba jaklia kalong ba sang Henry hak to ko por kong kumno on penyap no ye kum kita ki breu ke balai kata kam ka kitab Leviticus kalong ka weni kitab ka ba jinjar ba ban sio tho kam tam spang ke kenya ka krem Henry kene kalong besuk ka jing mahab kalong masyai kedar kum kasngi kamong kumno ne kamong kalong ba jaklia ka basang ka ba ijili bat balai kini on penyap yaki ka baar gane de Leviticus
Kadai jingkran personally, jingkran shimet ega jingin le apne armud la banong. Henry long kumno pat. Lada gari, lada ki nongba ki pediang yakani. Kalau gejing maham, let's say what ikiri le gino nongba ki bale yakani. Pikin mau yikuwe ke nongba ka bakrau ba menhendai. Tong ini pai gejing mujongi naka way naka pop baka Sodom Gomorrah ka lele. Tong ini pai si Ktien Jong Blei na Genesis kat kendai iwe ter kong kumni bar kita armut ki angel kilawan poi si Sodom la janmit bar ulod udang shong hak kedap ke Sodom bar haba ulod ula yoi ki ula yeng baletan ki bar lo dem krop Kamat ak kendeu bar lo ong ki akbi mentako ki kenrap jonga to pai nong akrpat yipi syaka yengu syakri jong pi bar tu submit but pin yo side yela ki kichat on the kumta pin yo ki dang step but ngin leg no gijing leg jong pi kita kila to em namar bang ngin sa akan ti baro shimit te ula kentu yaki hadin kita kila ai pashu bar kila ya one sut syaki yeng jong bala tau yu jing khawai kila mud ula ai bam ki bala shet yu pu Ktien but kiru kila ya bam Henry haba kimpat la yo letia ki breu jong kita genong ba jong ki breu jong ke shnong Sodom kila ker kut Sodom ki kita ke yeng ki samla ki temen upai lang barok ken na ke jakabaro bar kila khot yo lot berkila ong hey gitu ki breu ke baya wan sikane ke yeng ha ke kemit to da permi ki shabar sangi bangin yo ban itho yaki yo pisio tho bakla hak ni kong kumno o ki ong yo lot ki samla ki Shynrang ki ramba yong ki pailang ko bubon ki wan yong ye chai gitu ki breu khat yaki permi ki shabar bangin la yu bangin itho iki ni jisio tanan dei ban yo ban itho Kamdai ke bakalaban itho yano. Syubudur ngawan ki shnong nyong pi. Dan let's say ki bawan berkiong ngasio badan pastor bawan nak yeng jopi. Sio bahasa kon inga kwa ban itho i. Kamdai ke bakalaban itho yano. Henry Ktien tenrayang ni la de pipet da pareng go ongum ni. They call to Lot. Where are the men who came to you tonight? Bring them out to us so that we can have dash with them. Ktien pareng keren be direct bangi yo ban ya shongkha batki sio ba ban map ye kishintur jonga Henry de Ktien Jong Blei baong Ktien pareng gong bring them out to us so that we can have sex with them sisa kong meno belak ni kirang ba kitemen ki sabla kirang ba ke bat pailang ki babon hatom dan way ro ban gene ki jingle long ba bakla bad u Blei u yo i kene ki jingle jong kene nong ba Bajayin Genesis kalong ba khatpra ga dikor ba arpo kong kumno te utrai ulong na mar ka jing perta sepang ka Sodom bar Gomorrah kala jam bat na mar ka pop jongki kala khia ken on da kum tau trai la penhap uslap Halor ka Sodom Gomorrah bat da ukundok bat ka ding no trai na beneng on da kum ta ola pekelong keu ya kita ke kinong ba la da ka ri jong iru Lebih ke nogo nong ba, lebih ki ong kalong legal benle ikani kumba Blei penjot ye ke Sodom bat Gomorrah kan sepoi ke por ba Blei ru penjot penwanra ye ke nem sniu ke jinjar jing le ha ke nogo nong ba ki ba pediang ye ke ni na Ktien Jong Blei kam shem lap diang ngin sa shu ye ki mat ki ba shakman Hajin lebih kas kong kumno on pinyap hang ni per kong ye nong ba on pin kelon khaj on tang de ke ding batong ini peng no tes ben ga batmai ka tukat ni kamat ka balai kinom yo ban lech ke hima ke Jong Blei baro nengi gilom Kristan balai bagi kwa ban lech sebeneng kata di ke jingkermen ke jonga ke jong pi ni sa ke di pertai betap tak di ke jingele ke jing tang ba rukom ni kwa ban lech sebeneng Hato kam ta gade ki jikar ngila dam ta ke ngila lejing sang la yu balengin pulih Ktien Jong Blei balengin sngap ini kobor dei bangi kwa ban posh ki hima ke Jong Blei Henry Ktien Jong Blei ko ongumno la bangi pash ki sithi pol sigi nong korin ke long ban reu khot ba khandai ko ongumne ne pim tip baki bam hok ki nom yo ye hima Blei to wat sa on syukor no ye pi ki pa ye kai kan thei lemne ki mayan mani Blei thau lemne ki baklim lemne ki balong rang ki bal rang long kan thei lemne ki ba ye le sang si para Shynrang
hang ni kawan deketin kasigong kiba long Parakynthei lem ni kiba yele sangsi Shynrang hang ni deketin parengong kumno kong Normen who have sex with men. Kamur ki Shynrang kia baya shongkha bat ki Shynrang. Kiong kumno kiong kini kinom yo benle cheki hima ublei. Kong wat sha syukor. Ken mau bhai kini kong kumno kong naba pimtip bagi jingba mohok kinom yo benle cheki hima ublei wat sha syukor yepi. Sha syukor you know. Hang no, let's see ting hagin nong yalam jong kari le ni jong no. Yang atong ipelong legal noi kina mar ka de ka choice ki de ka jingjet ka jong ki. Lay. Let's see don ki rang ba jigyong top he don't mind your own business. It's my life, my choice, whatever I want I can do. Kar ka bang akwa ban le ngala ban le. Let's see kila banong. Ba kari kala sya balay ba kabalang kam sya. Ko ki parlong. Ni de kristan ngin pil shongnang rimbe jing kren jonga jing kren jonglo ginong elam Henry tang jing kren ge jong Blei ba ktin jong Blei ko ong menta hi ngidang pule hagi korin ko ong ba kin yo ban le chiki hi ma jong Blei kamat ka basaw ka de ko wei ni ko hukum hagi testament ka batmai lebengi pai sigi sitiu Paul siu Timothy nong beningkong de khot ba pra ter kong gumni Henry ngat ni tipken ba ko hukum kalong baba la da obreu pendon kam hok yeka apa da tip yekini ba yaka hukum syam la bo yo ba hok Henry kita ba ben hukum ber kibam ko ngo kibam reu Blei kiba pop kibam khoi kiba le sang ginong shock pa na ta ginong shock kami ginong penyap breu na ta kiba ye kai kan thei kiba le sang para Shynrang kinong to kum ta ter kong ba kiba le prasa iga jing hikai ba janai ko wei de ka bentang ni kong gani de ki hukum ko jong Blei ko hukum kalong baba Henry kipin ken ye gani jing hikai ga baba ko hukum ga jing hikai ga ba janai ko wei ne ka ba kipin ken kong baki ye le sang para Shynrang Tengila kemau nado Leviticus kong kalong ba zaklia ba is kalong ba sang ba ijli on penyap ke Sodom Gomorrah ke le bat ublei la bitaru la thang gi de geding bat kong ba kinom yo ben le chi mau blei bat hang ni pat kong ki ben ken ki ben zaklia ye kata ke jing hikai ba janai ya kita ki be shongkha para Shynrang ngam tip ye galawei jong ila shai singi hakari jongi Let's say gari gong ba pastor la da pimpin ye tho ngila ban prinsep ye pi po jail namar bang ngila priang ye kini ngila itho legally hapo gari jongi pinle kumno la da kumta kinong ye lam balang ki samla kilong kbi long pa ki temen besan kirang ba balang pinle kumno hato pila ban jeng ye la prasha ber ke sorkar tolong balam kre Henry Ktien jong Blei kong ki kam ki apostol nong besan de khot ba arpandai kong no teu Petrus ber ki apostol kila ye tho ber kila ong ni deben kong ya u Blei kam tam ban ye ki bre le da ja ke kum kita ki por wat sha syukor ni deben ban kong ye ko hukum ke jong Blei ki jong ki preu kaman ka babot ka bainong kalong ka bajenjar to ni pai ke jingmut jong isi sen biang ni pai ka Bible saka Sitiu Paul ki nong rom nong bas ning kong de khot ba arpunyo kong gumni kum joru de ye Shynrang de ki ba ino ye kata ku kom kan jat tan rai phang kan thei kila ing kong no ha ke jing treu jaklia jong shapang parlok hi ki Shynrang bar ki Shynrang ki da ye le no ye ki ba auria ga ba ijli te ki da piang halade ye kata ka bainong ga ba shitom ka ba be biang nabta kata ka jing yat wir jong ki tin jong Blei kong ni le be ki le ye kata ki Shynrang bar ki Shynrang ki le biang ni penur kami kenten ba ijli lebih ki lebih ye kini kong gumno kong ki biang ken ye kata ka bainong ba shitom namar balai namar bakila yat wir na kata ka jinghikai ka bajan ai ka jong Blei ngam tip don pedeng jong pipila ju kendo na mi kom kita ki preu ngala kendo ngala yoi hagari jongi hadom talesi aga kamtam megalia kim patami bha kum sebalong si wei Henry Donhi dan i wei ka breu lan i wei breu udan katokat ningut ki khon ban u e ki khon u let ye long parlok lan i don ki ba ong ki shongkha paramaki same long go gejo ke gender mo Shynrang ni Parakynthei Henry koi ke sngi on ngapet kita ki khon nga isne pet ye kami jong i isne pet ye pa isne ban on ngai kendo i koi ke sngi
ngong kumno pilong piklan badi ong yanga hoi haban jubab baklan hi Henry ani shitom e pi mem ta is dom e yanga na ying ki dom e nga ki ongas yu le ran e bat nga ong i baki imde baki dom jingsha ki si la belong ka bala ye pi balong kum ka para chunga nga kwa ba phiron phai no ne ki lenti ka ba phia nga tip le si kalong ka ba e usoi tan la te la khom la kham slem le se Henry omdon ka bala ban bamla balong batu Chris ngan yai duai nam ta jong pi nga ong i kan ni ngong pet ke Ktien ke jong Blei ka klem ker khu ye ka jing ye tho kum kin ni ka tong ni phaish ka mat ka ba khat do gong u Blei u klem ker khu Genesis i we ar phunyo gong kum no kum ta u Blei la thau yo breu ha ka dur jong u hi ha ka dur jong Blei ken yo la thau Shynrang Parakynthei la thau ki u Blei la ker khu ru ki ba do ong kum no to dang kha to nang roi do pendap ye kan deu Genesis ar psau na mar ka ta ken yo breu un e no yo pa ben la kami ban e no bani ban le ban ye ne bat ya ka tanga bat kin ye long ka we ka do Hamni Genesis way arpinyo kong bau Blei ula thau berkedin ketau u kurku iki hak jing pelong Blei kurku tang arjat ka way de ka sngi shong sngi ka sngi le jing seng ka sabaton ber ka ba arpan ka shongkha shongman tang tai artli bo Blei u klem kurku iki mrat u klem kurku ye ke ding se Henry u kurku de ka sngi ka ba nyo bat ye ka shongkha shongman ong to dang kha bat to nang roi Hatu la dia shongkha pra Shynrang Parakynthei hatu kam long mar persai ni Ktien jong Blei hatu la ban kha hatu la ban roi em la ban long bar ka bo dang ni kong na mar kata ka nyu breu ni yela kami pa ban le shongkha ban no ban u breu em bat ka breu bat ka tanga bat kin ye long ka wei ka do om ka breu bat ka breu om u breu Henry u breu bat ka tanga jong Kamod ublay na do jing pelong. Ula yo i le pa ba khwai kas ni la se u soi tanun shukor yangi. Henry tong ini wan biang shu se jing pelong ba ublay u klem kerku ye kum kini. Tela don mano. Let's say pastor orang ba belang ginong ilam niam ki ong ba ha let's say keri nginom lek ban penye thoi ki ring shu lek dua ki long ban lek ban kerku ki ngimla ban le ye kata. Na mar Ktien jong Blei ru ka klem kerku ye kum kini ke jing ye thoi. Kini de durga bashisha Henry ngam kwa bani tho ye kerteng jong house nem khakndai spa khandai pra banai mi lightering u new breu u do ye kaching im jong Henry Blei u ne de footballer to por ba pau ba la le se aku ma jong jong la ban le u Lionel Messi la ban long u Ronaldo Cristiano Ronaldo Mabapi na ter mo uni de wenu breu ba pau nam bahag jing le kai football to ko por Henry hagni ko por kan Dickinson u penyap de barok ki breu ki dit to por Blei on the kipet akata jing tho jing shit you on kumne I realize that I have already been presumed guilty I do not want to give any more embarrassment to my friends and family ngam ngala tibba kila prime prem le pai ngana ta dawam ko ashuban pleran shu ya ki perlok jonga bat ik bahayi ngasem jonga Blei namar hakar kendai spa kendai po uled hakwe ka press tabloid press bar uled upla bade ude uge le ne ubay shongkha Shynrang bat pra Shynrang hading tak jing ka sedang ban ko mene kong le si ka bainong ka ba shitam usdang ban piang bat hado umla shuban kop bat osnem kar kendai spa kendai po bat uwe khna badang khatsas nem ong ba uniu breu umut ban bat bor nga Shynrang ong khna ba khatsas nem ba uniu breu umut ban bat bor nga ngimtip ka badai nem deina Henry ka we ni ka daw ba upinyap yel de na ka daw ko case jom kata ko ki parlok Hakani ka por ko maong ipinado basdang la dan na pedeng jo pikum nor kum no piyaj lenti kani ka chol lenti nga tim ka long ba jinjar nga tip ka long ba ka jing kendo jong pi ka jing jong pi ka long da ka we ka jing kendo jong ka long da kum we Henry ka jinjar de ka jo ken ka jo mar thang de ka jo Henry ka mut da pan bang ai men se mi pi ban pin ne be jo em yang ba ja ka lenti jong try ong try oi de chisha ngala bakla ban ya ye kani lenti kani sngi por bal deb Henry ai kini ka por to ki perlok na duai ba pinom sim negative kani khubor Henry kan wan lam ni pi show Chris sigajing shisha baro ngam la ban len gajing sha
Pimla balap Ktien Jong Blei ko wer de khor bong ka kerku. Ya ki baye shongkha negajo Shynrang le Shynrang Kentei le Kentei. Henry ko wei pat balet kena. Kene kubor omban pindo jikermen pi kubor jeng khot ber kubor jong ke jingkermen Ktien Jong Blei gong kisam nong ba lai pa ar khot besan gong no ngala pla ye ki pop hame bat ye la ke jingbom hok ngam shem la bure ngala ong ngala pla ye ke jingpalat how try te ulama ye ki jingbom hok ki pop jonga hang ne gong kumno gong ba ngala pla ki pop baru Blei bure bat ulama ye ki pop jinga ko ki parlo la don na pleng jong pi ki bahaki ne kisngi por paladem pilaya ye kene gelanti da ka jing it lengkat ber ke jing duai nga kwa ban ong one pai show Blei pan map ye ki pop jong pi nga tible si pi ong ba kalong bejinjar Ktien Jong Blei ar Petros like and I one of my favorite words ka we ne de khot ka banga siu tanade kong utrai le tut pangita ke jing kular jong kumbadan ki bayo nyo Henry kwa baron ngingin wan sika jingkelak pamut let's say dia tak daw jisung patwan dia nam ta jongpi dia nam ta jonga bodong ap yangi bangin kela na kita lenti ki besneu kita lenti ki bajaklia ki besang na mardawan ula bentangi ki kum ke Sodom Gomora ula ben pinyap ingi ula ben le na takadaw ong atkun ngadang i je pisyo base kani kubor ka banga palang bau ni kon jonga gani kasngi day bangin wan kam jan shu biang ye kani kubor bat pila banong ni pimsio to kalong ka ba hoy besisha de tangi tau ki breu ki ba yo sha gela ban sio to ka no jing thar ngam la ban sio to Henry ka we ka banga la tikna ha gospel ka kum lokasi we lai pinyo ko ong ba nakaweiru Ktien na Blei kan omlong klem kabor Henry Ktien perengong for with God nothing is impossible but Blei omdon keno ka kamba pimla banle pan kabor no Blei atrai kala biang usoitan na syukor nga usoitan na shopping ani gisni por bala dep Henry hakni gisni ai ngo yemi Blei banga yo sniu ni kubor nga kwa ban wan kam jan sheme but nga tip de shisha but me ngala ban job yekini but hakwe gisni pila ban le I mean same yaki we par ki ba yad ik jo lenti pitim na bonsin mano bala ban sio tho yo breu ba adik kiet di tang breu bala judi kian mano bala ban sio tho yo breu ba adik ki drugs di tang breu bala judi drugs mano bala ban sio tho ye kan kamat kamba banyenga banyeno ino de breu le ka breu ba yad yak ni jo lenti leng ba jong pi pila ban le ban khot biang yaki ta ki we ngam la Henry pila ngi la tang ban yesam phi ki bam ya gani jol ti la si phim la ban sam shi share gani khubor ban ngam ar ta ten la si kumno kala ban long ki jingkar khu mdei tang ta la si ki jing shongkha ka ba de ka jing klim ru la de ka no ki do bentaru one pai show Blei shwa bangan pinkon understand art li ki kon la dan na peng jong pi hakan ni kapor bas ngapi ni khubor pis nyo ba pilat haja pilat kia ki yeng ba yeng jong pi gila be ye pi ki himen ki bara jong pi gila be ye pi sio ba wat pen yap de la de ye la de piang ong a try wa nei me jong awat papa jong awat new pastor sio to ye nga Henry Jesus Christ usio to ye pi ong one pi baro ki ba thaj bet kia jingkin ngan pen jem ye pi one should Jesus Christ un ai ka jing suk ya pi ye baro ban atrai nga kwa ban thamai ki jing im junga pat me Blei ka ba khaddo gospel ka kumathias ka long ba arp sau de khot ba life nyo do life khandai kong no te kumba ka long ha kisngi no wa kum taru kan long ha ka ta ka jingwan u khonu breu na ba kumba ka long ha kisngi ka ba manshwa ka ta ka jing shle ka ba ya bam ki di ki shongkurim ki pen shongkurim tanonda ka ta ka sngi no wa u leja po ka yingling ba kim da sud nyo tat onda la wan ka ta ka jing shle bar kala rong no iki baro kum taru kan long ka jingwan u khonu breu ngam kwa bangin long kita ki breu ka ba pendet ye ka ne ka jing thol pa ba ki bam ki di enjoyment I don't care kia bam kia shongkurim haba shongkurim ang ni kabde ji shongkurim ka ba tho den brom em ka jing tho jing shongkurim ka ba ijli ka ba jaklia ka ba sang ka ba Blei mitnat ba kim yo bandrung se ki ma ka jong ko ki parlo nga ngam de noa Henry Ktien Jong Blei ko ang ba ha kisngi ka ba khador ka long thik kum hagi por kisngi noa bakim sutnyo hang ni kong kumno kim sutnyo tat onda la ja on the one ni kata jing shle umbat kala ra lo deki
ngakwa ipi barok ki besngap ini kubor ni sengi om bapin syara hak Henry turung si yingling jong unowa u Blei u khot yapi batu pediang ye kene kubor ko ma pi dok mene ke kubor jing khot ke jing kubor jing wan pai ke kubor ko bong kala biang yu soitan ula te ula khom yang ani kisngi por baladem Henry menta ngawan pai jingai no Blei ngala ya sakama Henry menta ngawan pai to ai bu Blei ke jing suk unyai kerku ye pi baro ki ba syu tenat ban skap ye kubor jong Blei na ko we ka por chkoi pat hakane ka por ngaduai begini kubor kan long ko kubor kaban penkela ko kubor ke jingsuk ko kubor juga jingtingen ko kubor kabanong bapinong atrai ngakwa banong amen yaro itrai ini kubor kabangala yo hakani kesni tetat begini kedo pada kawai kapor to ai bu Blei kerkui pi baro bar ku Blei shiboni pi ki bas siutenat ban ai mensem yangi barabor nang ba comments ki views ba kum joro haga la pipet ba haga channel jung ngim jo ong subscribe ngim jo ong like whatever namar ka ba dun kam ele la da pi dun tak shpong ki ba page ro le page na do men sem jo pi kalong jikar khu jong pi yang a himarwei kala biang te ku Blei shibun Henry la pi dun pat ya hajar bar pipet katali kadang pen comment shu yang iken Henry tu page shu jisu om si kita ki subscribe om si kita ki like Henry pai ki kman tang isu Chris king te shwa bangin pen kod ini kubor ni kesngi la don na pedeng jongpi ki bala ju ong inga ba ngin duai nem ta jonga hagani ka por nga kwa ban duai klumi pi ki ba pang bistom don na pedeng jong pi ong ba pang ulong don na pedeng jong pi pa ong ba pila don ha ka jing pia don na ba pi pang la aslam don na pedeng jong pi ong bala jingai no Blei hagani ka por nga kwa bangin ni duai klum te la pi don ha kinu kinu jaka jong pi wala ngam la ban dem kho seu na mar ngam don studio ka ba he ka ba la ban le kata Henry pi don kinu kinu jaka jong pi nga kwa pin dem kho seu ban ngin duai lang hakani ka por siom bhaban dem kho seu hakani ka por wat pe inu manu badon haying jo pi yo pi siu wat siu le ran dem kho seu jo pi pen pai do non ban on trai nga kwa ban IT jing im jonga hakani ka min shamiu trai tungin pedem khle ngin dem kho seu ban ngin duai kokpa jing yu bab ding ngi kwa ban ai ngo ime atrai ni kubor ka bamilai sam barngi hakani ka por kani kubor kam de ka ba shujiar khan ngi ngai stem ba ga de ka chingya lam go jong meu Blei ba kani ka por chwa bangin pin ko kani kubor nga duai meu Blei min sai ko chwai gi pop jonga de ka snam go jong meu Jesus Christ kana ba no jing or jing ka par jing ne ka por kan long ba pediang hun hakmat jong me ba atrai kani ka por la dan mano na pedeng ki khon jong me ba snap ni kubor jong me ne ka por kim da dan bhai ka met ka ba ko atrai ka por jo me Jesus Christ me don gani sla prthei don ki breu ba pang ba shitom ki bam la ban yo I ka met pakoi bkhia bar ki breu ki la chngai na ki kim kwa tang ban don hasan da jong ki Henry atrai ki ong la gani yo tang ban kta I ka jain jo me Jesus Christ ni kremar tin ni la ban yo I ka met ka pakoi bkhia atrai ka ni por ha ka teng jo me Jesus Christ nga duai ngam tip ye ki men para jo nga ki ba pang bistom gani por ngam I thoi ka teng jo ki ngam tip ye ki snong jo ki ha ka teng jo me Jesus Christ pat nga duai la mano ba bat yi phone ki ba yi duai lem ngani ka por ba meu Blei min ai ki jim pkhia min gur khu yi duai de shin ba ki shim kana ba try ba kin yo I ka met ba ko bkhia ba pura kana ba ki la ban pteng ba log jikir khu yi ka yeng ka sem yi ka imlang sa lang ba kham tam yo meu Chris ba la don pteng jo ki ba yi do ka jing e la de ba ki khon ba lu lok ka lok bam siu thoi we ka yeng ka sem ba jot ba pra a try ha ka teng jo meu Jesus Chris nga duai ba min wan ra beng ka jing suk ha ka yeng ka sem jong ki ba la don pteng jong ki pa yad ye kene gelenti hakine sngi por bala dem kila yad bane shongkha Shynrang Parakynthei Parakynthei atrai ni khupor ka de specific nam ta jongki ai bori ki atrai bakin la ban e ban yamap iwe ban wan pai shikelenti ki jongme trai na marketin jongme hi kamsha bangin le ye kene ta trai siu bha ban map ki pop chungi la don gino Ktien ki thle kicimut di berkat kikam ke bengile ni penmong ye kamon jongme siung ba try ban map ye ki pop jingi but I bagi pop jingi kim de belong ki mau jin thot nam ta ki ne jingi kai bengila yo haken ne kapor to map atrai ki pop jingi but snu ne jing dwa jingi nam ngong ipan hakerteng jome Jesus Christ amen kwa banai ku Blei pi baro ki bale sngam ne kubor tan bengi gendo pada kawai kapor u Blei kor khu pin ai pi ki jing suk un ai pi ka met bokoj bakia badam ta ka burom ka jong u amen